U Jisu wan chenega perthai ulaba lut ikipap ke jenga spi halor ke ding phna ka ktin ke jumle ko ongba la penisuk yanga ya phi ha ublei de snam U Jisu Khrist lapan kesan yanga phi de snam U Jisu Khrist om de jingle jingi ka ktin ke jumle ko ongba lapan im ngai phi de jing ai kata ke de jinget ke jinget ke jia daduk ke klimat ke bang mangam phi ke bangi sngo thu ale de ke bangi yo sngo ba ya ka ktin ke jumle ke ba pen kendu ngai phi phang ka pop ka bangi sngo thu dal de bangi mla mani ksai dal de rengi don kam ye ka snam U Jisu Khrist ngidon kam ban phai shi U Jisu Khrist namar de da ka jingyap U Jisu ya ka ba manga ma phi bangi ngin la ban poi se da ka jaka ka ba U Jisu Khrist lapan khret anta jangan spi na ka ta ka daw ka tin jumle ka ongba da ka jinga e lapan im ngai phi om da ka jingle jingi om da ka jing imba im jingi om da ke baro andai da ka jing ai da ka jinga e lapan im ngai phi la dengan ong da ka wekin tin da ka jing ai la palat yang ai phi na ka pop lamat yang ai phi na ka pop lapan khoi yang ai phi na ka pop ka ktin ka jumle ka ong ba epsos no ba ar gat khot ka ba khalai ka ktin jumle ka ong ba ngila long ki bijingai no blei reda ka snam U Jisu ngila long biang ki bajan bat oblei ngila don biang kata ka jingi dai bat oblei da ka snam jong Jisu Khrist ka ba ulpen mi alor ka ding phna kata ka de ka good news ka ba bijinga ba U Jisu lapen mi ya ka snam jong ha ka ding phna ka long ya ka ban penlong biang ta ka jing dai jangas pi bat oblei haga bangi long close biang bat ublei bar ka snam U Jisu Khrist ka ktin jumle ko ongba ngiyok man rong se kata ka jaka ga bagantang dei daga snam U Jisu Khrist na kata ka daw mi sngo thu ba ladangi persyangkan do kono daga bor bridge nginom la man mi nang ga pop nginom la ban yai lai nang ga pop re ka badon kam ngai pi ga long bangin sngo thu banga ngalong nong pop bat nga don kam U Jisu Khrist ka ktin ka jumle ko ongba ladangi ngej daga dot nut bat ngi karpat ngi phla daga sintur on pinim ngai pi gubut on pelat ngai pi na kata ka pop on sat ngai pi na kata ka pop kipro bijinga ka bodon kam ngai pi kalong bangin sngo thu bangi long kinong pop bat bagabai nong cukup pop kolong ga jingyam ka bodon kam ngai pi bangin sngo thu kalong ba ngidon kam U Jisu Khrist ban palai ngai pi ngidon kam ban wan U Jisu Khrist namar ulakot wong to wan pi baro ki bathaj bat ki bakhya ga jingkit wan pi baro ki bala persyang daga bor briu wan U Jisu Khrist ka ni ga si plo bijinga wan U Jisu Khrist pin yo i pin la man im ga jim ka bede kom ga gospel ga jong Jisu Khrist wan U Jisu Khrist khot kat pat U Jisu ga jim ga pi padiang U Jisu Khrist ka don pi phlai gi pop pi khmat chu U Jisu un map un pen khoi pi un sat pi ga snam ga jong u bat pin long ki ba hok ki jong ble pin long ki ba khoi ki jong ble om da ga jingle pi re da ga jingle U Jisu Khrist lor ka ding phna ka tin ga jong ble ko ong ba la rangi phla ulong ba yai ne ba hok ban map mat pen khoi ngai pi ga jing bom hok baro bat chu ka tin ga jong ble ko ong ba haba ublei ulama ngai pi unom kan ma shu ki pop ki junga ga jong pi kata ga de good news club sia kata ga de khubor ka ba balada ublei umat ngai pi ladangi phla bat haba ublei umat kan ma shu ki pop ki junga ga jong pi ulama ulo sajlut daga snam ulo sajlut daga snam jong bat unom kan ma shu ki pop junga pi bat ka badon kam ngai pi ye pi ga long ba ngin nya sprang ngin sikri utran ngin nya sprang ngin im daga jim daga jingilam umat siam ko jumble ngin pen sngo bahai ble ngin le ka mon ga jumble ngin la namar bale bangi le yo priang yo umat siam ko jumble namar bale bangi le yo ga jing site daga snam U Jisu Khrist la don na priang jpi ki ba page ga ni video menta pela excited daga bor bridge pi phimla pelo bijinga keni ga de gisngi wan U Jisu Khrist ko mo pilong pilalong kinong pop na kata daw pile pop pelo bijinga om namar ba phile pop na kata daw philong kinong pop re namar ba ngi barong ilong kinong pop na kata daw ngi le pop kata pop kan roi na po jongi haga bangi ngi le pop wan haga ni si U Jisu Khrist ngo thu badal le phimla phila persyang le se don pedang ki bisa ta syakom hagi kam aruya haga kiat hagi drugs hagi kam ki babun ja ki kam sniu ki tien ki thle ki sniu ki jimut berkhat ki sniu kanon ba pop ko ba pidon plo jinga wan U Jisu Khrist ko mo philong wan U Jisu Khrist kene gesi let's say pikwa ban duai pikwa ban pule kiten jble re phimla kasa tang ga jikwa re phile ban ye ke belong persya ke mon ga jomble U Jisu kwa ban map ipik kene gesi U Jisu kwa ban palai ipik blo jinga naga pop ko ba pi sya te sya khom la da ha kene gesi pi wan U Jisu un map un palai api bat pin yai sprang kum kita gi ba hok ke jomble daga snam U Jisu Khrist kita gi ba khoi ki jomble pin yai sprang kum kita ki leng do mo ong tin ga jomble pinyai sprang pilong jing ru nam jaga gospel ga jong Jisu Khrist ublen ku